Rồi try saya simpat nga aku beli pi baro al kerteng ke berempor tam ke jong jisu te nga syukwa bangan ben snguthu ipisia ketu kedawai ñiuhlieh ne em ha Motphran ketu kedai bit ke jong hi ketu ke ba hatu markap ketu kedukan do asnyang do masi tang ba PUI ketu video ki ba pelat menen em te PUI ka stikar ke per te ha ketu ke por ngimpat don stikar re ngi syutho hi kumto lane don ki ba klem tho ru te namar ba kini ki videos ki jonga ki sejak no tengah saya upload ya kaju si ya kaju ru ki don ki video ki barem ki bang upload man la kata yo knang ba ki babun kin tip namar ki babun ti kinum tip re syabang kini ka dawai tada ka bang upload man kata yo patelong ki beriu kin setip kan syabang kini ka dawai te de namar kata kadau pio i ba ka sticker syabang kala long kum we syabang kala long kum we te henrei la da pi shim nang ne na po Motphran em pio da kani ka sticker ka pathamai menta te nai sheptieng re te da dei shapo nong po pynjah da ka tu ka sticker ka ba pilaban yo ka ba brown ka ba e la thop a tu Umphniang ñiuhlieh te tang ka wei pilaban pynjah ba ka de ka wai jonga la da pio number 4 na nga hi ken te la da pio number 4 na nga te ka da de be ka jong hi te ka tu ka ba Motphran ka de be ka wai ka jong hi te nai sheptieng re te gitu ki bakwa ya tu powder yong man khle bat uhenan em te shim bedu tu ba yong ba man khle bat uhena bat ka ya rap shisha ya ke jing sange jing ha te gitu pan ki bakwa ban ta kum tu te da le jing le ru phi kwa ban ta ban nom I thu re shim u powder yong hi tang ba u rong pat u jan long rong khaw khasi kum tu ken te phila ban shim la da phi kwa ban khle ha uhena shim du tu ba yong ba la da phi kwa pat banta bet kum tu tang utu bakamut ban yarap ban mi kloy da ubayong na po te shim do tu bolong khaw khasi te hanre kini pat ki badon por banta bahai ke Umphniang te da pita betang ke Umphniang ru kala biang te hanre la da pi penen kampat yo tu powder yong bat yu hena tu klan ba tu klan bor ba tang bala da phila banta nyau sen chi te yo ko tu Umphniang ñiuhlieh ta katur kala biang hi te ka shong ka mon ka jong phi te nga ta itu hena na balai u yarap ha ban pynjah e ka jing hap te kini ki khilong ki badang rit pat nai ta hena re na ma phita tang ka tu Umphniang ru phila yo khia hi te phim dan kam ra ken ba phin le hadu kata na phin ta bat hena bat e te ketu ke video na em ketu ke bangashna banga khle itu powder yong ba itu hena te ha ketu ke singi dala de slek khle ngala pet yala de te the best re la da pi ai khambon kum to te la da ka kumbon ru shet hadu banda kham sbo te utu ayu utu powder yong te la da phila ban e shwa shimiet bat uprek la ne ha ka rainar ya ketu ke powder yong e shwa shimiet te haka miet ka babut pan khle pat da katu ko mdei ra marsin shet menta phi khle no hi te e shwa shimiet itu powder yong ubala dep shet hapo katu ka rai la ni ha uprek ki bom dan rai mlele re nai pelut pisare thitang tu uprek shipo tingka na Motphran labiang phim dan kam ra ba phin pelut pisate ba phin thet yok tu ka rai nar te ki bala don lupa hieng pat te ka biang hi ken te kamot pi shwa shimel adep shet nem to pilai shipela shpawa shmon la ne arpela te pila pentnam hadu banda long kum tu ban khle te nai I kum tu ba manga nem batam kum tu ngan sta patang ba usnyu best han rate best bet ba tu jong tu ka powder ba mi nang to penlut be hang tu hi ban khle tang ba sa jar shwa pat ken te katu basbo pat ka biang bet ken katu ba mi na tu basbo pila jar da katu ka bakar si yo tu ata te pi shwa shimit pat prek hang to la da pi le ha karainar be bro shimit kum to te hakam met ka babut pat ken kle itu hena da ko te kumut yo hena pi shimit utu powder yong tela long na kum armet ken te kumut usnyu jo pi un internet ha menin bangale cha Motphran ba ngalati em usnyu ba khlem sle khli ran em te da internet re na ba khlem sle khli te ba ulong lati te menta ba bangal da sle khli te internet ken da dep slek kle tu internet hi te kabut pi da kwa ban le jinglet slek be hadu banda khot te la da pi kwa ba ban ta terlan te mlele ra dam khot ru te ketuka nga sele komno nga sel ashwara ka sabon na po ban khot ba ha tu lati
te na jong pat ngai pada shampoo new shampoo banga pemi banga mentah na marba ngakwa ban khyak loi ñiuhlieh dasma ubi re tangba dan side effect ken na mar teng na haple ki chemical te ban wan ra to jing sma ubi to ke ai te de na mar kata kadaw ngashule simple be kum to tangba best bah pat ken uni shampoo te da piyo menta shampoo babun khambat mar shi teng hi tu ubi lor te phi khle chwa ha po ka khle jong phi kum to em te phi nang sum ken chamet chi nang kum to shi teng kan tai de shi teng kan ta shi phone khasan minute kat no phi shimpor ban sum ken te sasle pat kamut utre kam bha uturu shampoo utre kam na marba ki labon bha ki khambat hang to na manga nang yele man ke sngi ban pen bha te kini ki da wai ban nang pen bha khanang ba phinya yo khe ploy na manga shit ai makana ka por ka bajrong ru da lawan ra result ki briu tanga shat khenye ka to ka por tanga shat lap ba kini ki bata bha kim shimre ka to ka por ka banga ngabu hadu arsnem ne em tang banga nget kan nam shimpor phi hadu kata te lada phi ta tikna ken te kumbanga ong ni phi ba lada phi kwa ba phen khia be shi junom te pen million bat ki jing ba na do phi ta man ta phi pen million ban bam be usok man leng artli hisngi tang ba wat bam palat yo overdose na ma teng ki briu ki nang mut ba da bam bon te biang re kas new pen ban te bam tang artli hisngi la ne phi la ban pedem yo ushana kulai ar shamoy te phila ban pedem yo ushana arshamai sabam man la kasi kum to te onda phila khia da phisngo tana ikini ko Umphniang banta te phila banta satang hisin hite yo te la da phem sngo tana ru phila ban pendan kam dikini kini ko Umphniang ru ñiuhlieh jong phi unnomi shu nama bale phila continue bit patte ke tu ka bam ka ek ai te la da phi pendan kam bit patte kini ki dawai jongi te kan nang kham bha shu ken tang ba nga perkhat ngong yo ba phi snow jinjar ba phen penlut than ka spa ka pho te la da phim kwa ba phen the ru kam le re da la mi nem do ba yong wat nam pat kum to sa hi snem continue shmot men ta phi la ta e kini ko Umphniang phi ba na ne na tolong la mi du rong yong te continue stang hi snem tang ba kitu ki jing bam te continue bet ken kat ba u ble dang bu i phi ne prathai te bam ken ki jing bam ki ba u ble u bet te kam don side effect te om de te ki da wai ki bedi nim long shu ra ban bam te namar kata ka kai ru ka de ka wei ka ba ya rap ha ban nom pen mi ñiuhlieh kloi te phila ban jet kino ki ja jing bam tang ba u ba men u ba phi de bet ban bam man la ka sngi de ushana kulai bat u so man leng ti ki tu pat phi bam extra ha ka shi te yo ne phila ban bam man ka sngi ka wei ka kai hi sngi ru phila ban bam le re te phila ban bam ushana budam phila ban bam u snap kor te bam teng khat ki tu ki ya dei na ban ta u shnyu te phi sale bet kum ta ken te ka mot kan long ka jing man toy ka ba kraw hai phi te ha ka ni ka video nga kwa bangan pen shai ru ya kini ki ba kwa ban ki ba ong yang kong ngan ta da ke e ka sni do ka jong an ma ba jinjar ke e ka cream ka ba khan best ban ta te ka cream ka bala ban shania te ka de be jong ka forever living ne em te ngashit ai khan dia ru na nga phi yo ka dor ka batat kini ki aloe vera sunscreen ne ki aloe vera jelly de phi the na ki tu ki ba de phi yo be ne ki try te phi yo du na dor 100 de phi the na ki tu ki ba de ki kham de rem te da kwa khan dia ru nga shat pen plat hi nga shat ai ban test na ma da phi the ka tu ba he ru kala rem te kamot da kwa ta khan dia ru nga shat ai hi ba pen test ka ya de ne em de ya de phi la ban thiet sunan do tu ba he te kamot ba kum ulatas ru u best tang ba lada phia de ken lada phia de pat te kam long re te u fotoban ru dan jing ta re tang ba lada phia de pat kin kas ni do jong phi te kini ki cream ki bala ban shania kum u fotoban u bala ban shania tang ba phia de ne em pat ken ka dur jong phi namar don pat ki bom ya hap te ki don pat kini ki bata kum manga tang ta be jong ka forever living the meat ngata ka dawai ka pangashna hi te man singi ngata da ka forever living te tang banga shit ai ban test shwa tang khandiat ban lai len e ka pisa ka jong phi te phila ban ta de ki tu han rei te ki ba bon bha ngi ngayo e ki mi ki ni ki thet saw ka ngap kala saw no bale don gi bata u tu vitamil lane u i likon lane u leader code lane u no scar lane tu ku skin shine lane ki diprovate lane ki vetnovate lane ki tu ki glow care lane
kiba bunjat gitu kita wai kiba sniu gitu kiba ngalapen iru hane ngam tenteng hapor bang keren kumni ngaklet nate gitu ki kerteng te gitu te pide ban kiar ba hisendon gitu kiba sniu bah tel da pita gitu kita wai na shua da pila ngan sa ai phi kita wai ban pynjah ka jing sao ka ngap ka jong phi te ngan sepetai phi kumno phenle te na mar ngi don kam ban habri wat met ban sim te hoi ka bakam kong san te ka de ka men sim hi te la dala bahabri ka men sim ni la nang hi ban sumari ka met ka jong ngi ru te ngim de ban bu ha khamat ka bakin jadok ngi de ban bu ning kong yo play te de namar ka ta ka maju kentu kan ju ya selok barabor ba ngi don ka man puli bahai ka tin ka jong bleng ngi don ka man duai ngi don ka man ruai ngi don ka man ai ka por ka ba te tang ka tahi ke bang kwa ban pentip ya phi lang baro te yero itrai